Kipa pun kilat patai kebuar baper don kipa batai ba Cristiano Ronaldo un sesong thai no hadin unda ulayo ya ki sejar terli kikur don ro kipa ong ba Cristiano Ronaldo chen un sesong thai no na kamile ka football hato kine kidain bat kijing angnot jong Cristiano Ronaldo Dahalo perlong ngapre sopa biang pi iwe ki baju sutunat ban page yak video haga naga channel naga por tagar paru YouTube nang thamai sopa ban subscribe like share comment Hai la belen ba Cristiano Ronaldo dei u rang nyala kai football bakan sai tam e jong kari Portugal bat kum churo jong ka krop Real Madrid ha kisnam ki ba menshua dekat kum kilat patai kubor baper kidon giboong paune orang yang lekai football bakrao jong kari Portugal ula ai kien basyan on song thai no nakam yang lekai ke jong u bat don shuru giboong ba on song thai hadin anda ula yo yak sejar tli kiko tawat gibabun ru kinong kersan jong uru kila kwa ya u po un song thai no mar bagi isen e ya u papli ba ula rang ba palan ban ula duna ya kaspin hoi la balen baka jingile ka jong u Cristiano Ronaldo hakini kisngi ba menta lese kanang hair kanang me kisngi bat kikul kiba uyo ban tabro kita ki babon satang penalti te kum kinong yele kai football bakrao na kaleng ka perthei kibla chong thai ne ka kamile kai football kila pan pau ka jing songu bakrao e ya Cristiano Ronaldo na ka bagi ong Cristiano Ronaldo ula dai ban chong thai shisha compare walada job ya ka World Cup compare walada yo ya kisiejar tele kikur ha ka jing chong uru Henry ulak tapat yaki babun kinong yelekai football bathamai nagaleng kaperthe ba kin kala e yakam yelekai football Shushu gilong but on don shu hero player football ubala bantam ya Cristiano Ronaldo wat lanoro Henry nagalang Cristiano Ronaldo kato kane ula pao ya ka jing angnot jong u daga bawang ngan sa job ya ka World Cup shwa bangan shong thai ban job ya ka World Cup kade ka jing angnot jonga ngala job ya ka Euro Cup naga benta kari jonga ka Portugal Henry ngadang kwa ban job ya ka World Cup ban baro kilong kibala bad day nakata bangadang ngej bangan job ya ka World Cup Hashwa bangan song thai nang kam elekai football Shushu long ban job ya ka World Cup kade ka jeng angnot ban ngakwa bakan urlong kanang bangan sngo kum unong elekai football upapuratam ha ka history jong ka football ong Cristiano Ronaldo te kublai shibun nyen sekando ban hakibe ki video agar paru iktik pedang temai ngobaban subscribe bat press youtube bell icon kanang ba video notification hadin anda ngalo upload iya ki video ki baman kasni kublai share jarngo